Kum kedak jong ka jingas nok tilang bat ki pai ba hashi tlup ka pertai ban rakhei ke sngi bakerpang na ka banda ki kintei ki shipotli ki village women organization jong ka thain rambrai ki lapan long ye ka jing rakhei ya ka te ke sngi bakerpang hakash nong maudet ka bajngai kum basan kilometer na kash nong rambrai Hakatay gajing rakhe, lapanya iya gajing lang da ikong BF Marngar, patla idon ringkat ru ikong N1 yang officer in charge Nongstoin Women Police ibla shakhot kum ka resource person. Hachwa ban sedang ye ki program babunjat ki babaro shipotli ki village organization kinsa ye shimbanta layo ashwa ye gajing pen itu ye ki bat ye ki shnong bakiwan. Hakane gasngi layo ye gajing penshai shapang jongka International Women's Day na ikong Marngar bat hadin kata layo ye gajing kren na resource person ibala penken mau bahaki ne kisngi ka sarkar kala thau ya ki an ki babunjai ki banyara kerpang ye ki kinthei bakin lai na ka jing sha thombor lom ba kinthei nom Amerika kumba khat san hajar mot ki kinthei kilami ya ha ka nom ba New York banyang badawa ya ka hok jungki ki kinthei ki don lai tli ki jing dawa jungki bakraw kan ban kong hi kalong ban penduna ya ka kenta tre namar tre pentre nol pentre sitam ngaka kenta pentre ka bon ha nang ta ka bai nang ru ka barit nang ka mantaki kenthei nang ta ban penyo ka hok ban thebut ban ki wi ki extra mo ki ba dawa manam sha nyon bain ha kenthei ki bon ki liang bat ki banta But kane ka jeng yai rally jo ki kenthai Amerika po New York kala penki ya ki wei pat ki kenthai ha kasnam sijar kunai spashi po kaka Mrs. Clara Zetkin kabadi ka plidia ka batrish pa na kamanta ki kenthai kala lom ya ka conference na ki khat nyotli ki ri jong ka perthai chispa ngot ki kenthai ki lapoy ha kata conference ban kilemir jumut shaphang kasni bakerpang jong ki kenthai bakane ka Mrs. Clara Zetkin kala ai jumut ki kenthai bangin bandam no kata ka world ka International Women Day kasni ka bakerpang na kamanta ki kenthai shitlok jong ka perthai kasni ka bakerpang ban kila menjur bat shisha kala jalang bahaka snap sejar nice pakhat way la rakhe ningkong yang ka International Women's Day la shim mentaro kiri ki Frankfurt ka Austria ka Denmark ka Germany ka Switzerland bat kiwe kiri bat menta ka bangira ke mangi kane an hajar an Quran ka de ka bachis pakhat way kasin rakhe ka bachis pakhat way te ka UNO kala recognize na lani kala itu ya ka jing rakhe ya kane ka IWD na do usnam sejar khandai spa nyo kusang